Ramson Sutengah ubade co-chairman jong MIDC harangkat ka jingidon lang jong ikong Rona Kamdej MDC jong ka Nongpo constituency kila penhap perdano ya ka first knockout football tournament Hamadan football paham rio ya ka te ka tournament la penyait da ki laingut siparlok banyarap ya ki baduna dkhot mat haba phaipat sakatei ka jingi kun final hapreng ka MKFC bar ka Galaxy United ka jingi kun kala long ka ba itnat ba ha ka ba khadu ka MKFC kala penrem ya ka Galaxy United da Laila Not ka MKFC kala Yora ya ka Song Pisa ka ba Saupo Hajar tengka rangkat ka trofi kat ba ka Galaxy United pan ka ba wana ka kerdan baar kala yo ban ra ya ka Pisa ka ba Arpo Hajar bat ka trofi lawan poi ban penchungsit ya ka ne ka jingile kai ta ka puran kasi ka kong Sherlin Kongwar ka bala ai da ka jingshat kaba itenat ban panchuk shit ya ki pajba kini ki laingut si parlok ki laya samru ya ki jingirap syaki khat arngut ki badon ya ki jingduna ka khotmet hakate kesngi pensong ibade ru inong kitkam naka parti NPP jongi jongka paham rio unit ke jingdon jong kini kiri ramba ka ai bor ka ai boy ka ai mesim ke pen ipu iping pencenganyi kene ke jingnya keduk lang kerpang pat ya ki organizer jong kene ka program ki balala ban pendit No.